Haka wei ka jingja ka ba wei rirang ba obla tip kerteng kum uba Evanesar shilla uba nakasnong second Ribhoi district ula shal utino kapla ka ba shaitbu pisa bat kikot kisla kiba don kam na kakali ka jong u ha kibri kibamla ban itu satya. Katkum ka jingye thu jong ba Evanesar ula ong bagane ka jingja sha alute kalaja hinin ka singi ka khatphra tarik urempang ar ha kapor kumba khatwei baje menstem ha khamar ka jingking umtro bernihat ha kibri kiba umla ban itu satya. Kitai kiri runar kilayo ban lute dai hakapor bau ba Evanesar ula penyang ka kali ka jong u hakmat ka jingking umtro bernihat ka bau dangrung sapo ka yo bernihat ban the jingtien dai hakane kapor bagi tai ki runar kilayo ban lute ka pla pisa harangkat bagi kot kisla napo ka kali ka jong u dagaba kila penpai ya ka yit jingkhang kali kaba kitai ki runar kilayo ban rongno e ka pisa ka balong prahajar tengka tam bar harangkat ki kot kisla badon kam kum ka epic ka pan card ka Aadhaar card, ka driving license, bar ka GST. Nakaliang uba Evanesar shilla ula bu ru ika jingkerpa rakhamat ki paitba naka thain bernihat balada don mano ki bayo i lani ki bayo atam ka pla ka jong u ki badon ye ki kot kisla ki badon kam sngobha ban pentep lang dagaba phone hau mobile number not san not nriu pra like ndai sao te to hagane kapor nakaliang gajong nga uba Evanesar shilla besong sa apo kasong usken ngawan hakmat jungpi kum ki paitba ki bapait ya ka Ribhoi news channel ba ngadon kerpat epi ba menin kan ba ngadang let sapo berlihat tengah penjeng ya kli junga hajan kastan taksi lokal Borni tunungpo bat ngalalit rung hapo iyo kumbas tengenta jadin pengalaman pai napo iyo ngalarung sepukali ngapet kayit kali junga ka alas penpai ban ngapet kapela ka junga ru kala sarong hakinong tu kipomla ban itu lane bomla ban tip mano badiba le ya gane kam nam taban pencot ya kali junga ban kumju ru ban rong tu ya kapela junga bat hapo junga ne kapela kidon ki kot ki junga nadu ka driving license pan card Aadhaar card kasmimo bangatit rong napo bicam company nenta angkat bat kapisa ku baperajar te kumta nakaliang kacunga na wan mun kerpat saisin ya pigi paiba ki bayo i nelap ya gane ka pela kacunga sengobha ban pentip lane ban ai ku borenga dag bapipun hau neu number pun neu not san not rupra like by sao but kalong ru kajing tudong ka bakraw nga namar ba ngaladu lut ya kikot isla ki bangadon kam kumta saisin nga karpat biang ya paiba lada don boyo i lane lap namar bang angit baginong tu anda kilasim ya kapisa yelese kibret halanti harus surok ya kapla kajunga ngada kerpat ba lada don bayo i lane lap kin sobha ban ai kubornya kenang bangan la ban yo biang ya gini kikot isla ki bangadon kam tena kaliang kajunga pada don balap lane i balam yo gini kot isla nakula ban ai kajing ai sobha lane ka basket ya pi ki balap lane bayo i tetang gini gintin kublis pun ngit pin fire up len ya